Kublai pi ki parlok ki prabangai ki baya dan mental lemat ngi ha kana ke program ke jangi nga kwa ban peding sngau bha bat khot sngau bha pi baro nadu ki khna ki samla chinrang kan thai ki long kmi long kpa sha kana ke program ke jangi ha ka bangin se sngau ya ki jing jubab na ki rangba ya ki ba lapan kre ha kana ke por but nga kwa ban penitu pi ya ka subject ke banginya kran ha kana ke por kadai chapang ka we na kijing ai jong mensim makhoit bat kata kalong kijing ai jong kijing athul upa ada pidang kemau mensim tayang la pulai chapang kijing ai jong mensim makhoit bat menta pat nginya pulai chapang ka we kana kadai ka we na kijing ai jong mensim makhoit kijing ai jong kijing athul upa bat ha kana ka por ngakwa ai pi phin yai Don kat lemat ni kenang mengilak ban sengau tu syai. Ya kena ke way ke subjek. Kalau kebalong ke badan kam. Namar kedai ke jing ai jong mensim. Namar kata kadau ya syak bat ni. Bat ha kena ke poru ngah sengau keman ban penitu pi ya kinang isi mentah ha kena ke por. Kebenan kong ngah kwa opini sengau bahaya pasal jangi i ke lamare. Nang ta kebaar ngah kwa opini sengau bahaya i church pasal jong kebalang nang stoin i F Langsiang. Bat kebalai ngah kwa opini sengau bahaya i headmaster Lovingson Karpran nga ai keburom sya ublai bat ngiro ya ublai namar ba pila pelai kene ke por ke jong pi banya sam lang bat ngi halor kene ke mat kene ke subjek syapang kejing ai jong kejing athul upa namar takadau baginya syakmat tongi ni pendam ni kli ha kejing duai bangini wat ya ublai jongi tongi ni duai ko kepa jungi ubah hamneng hakane ke klemat ni dap dang jing snguk man bakrau ya jing iba ke jong mengi mela pelait mela re la sumari ngi mela le ke badan kam ha jing im jungi au blai melong sha ta blai badai hak banyo ya jing ro blai jong ki blai wa try jong ki try us em jong gis em badai khon jong me Jesus Christ uban sawan shen sha kane ke perthai ban shao ya ke balajet Namar takadau hakane ke klemat ni kwa ban bukti ya kini kinong isi menta baru yang kum moderator bangin penyai ya ke program bat kumjur ni duai ba menyai dorong kat lambat ki we naduk ki samla shinrang kentai kilong kumilong kpa kitemen kisan ke pe ya ke program amen ai ki kata kejing sengau thu kenang bangila bandan kata kejing sengau thu pura hapang kene ka subjek nama ta dau to dorong kat la ban ngi au blai patu yarap ingi nama ngilong tang kita ki patulot ki ba duna bor ngilong ki ba pop patu yarap ingi mengila ban long kita ki jong me ikon ki jong me dor kala ban ngi we pi we ai women sim jome nyai dor kala bi try kan nama ini barong i pan hak teng jong Jesus Christ amen kumlei bingi pi sai sin hakan ka por nga kwa ban kerpat i kinong isi menta ki jangi ma ye phiu kinong pe ba pen kre ya ki khulam ki jang pi bat ki sla kot sada ki jang pi khana ma phila ban tho ya ki jing dan kam kum ki khot bible lane ki quotation ki jing kran jong no bat kham tam ka bangi pulei kene subject ni nyo sibun ki jing khu sibun ki khot bible ki ba ngin saya sneu ha kene ka por bat kum mangi chule menta nginya syakmat ngi sneu ya kene ke jingkli ke bangan sa Aisyah i pasal jangi ikelamore bat kene ke jingkli ke long kumne ke ai ke jing sneu thu ke jong pi halor kene ke mat haba ong ke jing ai jong ke jing thul upa sneu wa pensya yangi iwe pi we Kumlai sibun ya ke jingkli ke ba pila ai na ke banta jenga ke jing jubab jenga kalau ba hadin ba ka pop kala rung seo khon ben riu asla ne perthai kumta ka jingi kren bat ublai mar khmat kala kut no te hadin nangta ublai ulai ya munsim jong ka jing thulpa haki briu hak testament berim ngila ban syam ublai ujit samut ya ki major prophet nang ta khat arngut ya ki minor prophets bagi khat tin paren
kini kita kiba blay upendan kam kat kum kapor naga benta man penko ngu ya kibreu lane kini ki kejing ai ki jong blay ya kini kibreu kedai ke bakar pang nang beban pendan kam ya ki naga benta kalat kejing penim ki jong blay bat bun ai bor ya kisim bat ya ki nong bot ki jong ta hadin kini ni syam ba kat kum ki jing tu lupa lingbong mun sim jong jing tu lupa jong isaya ha ki jing dei chi phang ki jing wan long breu ki jong jisu kumu mesia andala dei na wan ka por ka bapiang lane ka ya ka bapiang jisu wan chi ne perthai ban pendep ya kata ka jing ya tu lupa bo blei ula dep ya lam lupa ya tu lupa lingba ki syakri ki jong nangta andekut kejing wan kumong no kejing wan long breu jong Jesus Christ kene perten la pendep ya kata kejing temu ki jong nong penim jingi ula lech syapneng hadin nangta ula pha biang yo mensim jong kejing kula nangta hakini kisngi kumong na hadin kisngi ki apostol ula jet ula ai yo mensim jong kejing ula pa haga wei ni syakri ki jong ka Mrs. Ellen G. White nang nak ne ke breu ko bom dan ke jing nang jing start ke ba biang hanrei blei dan kampa dika naga benta ka balang naga benta ki breu ki jong blei kumta kala tho sipun ki kot pan pensyai ya ke jing hikai jong ke tien ki jong blei nang ta hagal liang ke jing ko jing khe kum jo maka haga nang kong korin ke sitiu opso Kublai shibon ya kena kejing jubab ke jong pi ngisngau tu syai ba kejing ya thul upahi kedai kejing ya thu ya kalawe bat kedai kejing ai jong umensem ha kinong ya thul upa kuma pil mention mene ba kinong ya thul upa kle thul upa ya kejing wan neng kong jong Jesus Christ par ha oi kawena kinuksa ka mangela banye i kum enak ulaya thul upa ya artli kata kadai kejing ya thul upa ke jong u ya kejing penjot ke jong ublai ya kena ke perthai dah ke bat u ya thul upa ro ha ke juk opor ya kejing wan arsen ke jong Jesus Christ ya ke ba pop on sa penjot no bat kum ta ngi tips kem ba ha ke Bible hi ki don chibon kejing ya thul upa bat kham tam kat bangi em ha kene ki sngi ke ba khadu ngi de ban nang ban tip ya kene kejing ya thul upa naga kot kitab Daniel bat Revelation Daniel bat jing pen pau ki kren ya kene ki jing thul upa ke ai ki ban jia ha kene ki sngi ke ba khadu ke ba ma phi bat mangangi em nama ta kadam ngi dan kam ban tip ya kene ki jing thul upa khanang mingla ban don ha ka ta ka lenti ke ba dei ban yait badu blai benginam hap sha kaliang jong uta umrat klau lane sha kaliang jong ka perthai hinre bengin don sha kaliang ke jong umblai tena mata kadau kalang badan kami ngi batip pentang ye pa ye pech sa ka wepat ke jingkeli sha ya i f langsiang ke jingkeli kolong kumno umblai ya kran badu breu shwa bat haden ke jing hap ha ka pop Kublai shibon ya ketu ke jingkeli ya ke ba lak keli ngah kene por kalong ke jingkeli ke ba sengot tenat kumno ublai ulaya kren bat kibriu hashwa ke jinghap sya ke pom ngen ye pech ya kane ke jingjia ya ke ba ngila ban shem ha kitab Genesis kolong ke ba nengkong record ke ba arpo nyau bat ke ba arpo pra ka Bible ke itu ingi ba ublai ula thau ya ubriu ha ke dur jong u ha ba ublai ula thau ya ubriu ha ke dur ke jong u omdon ke jingduna omdon ke jingbakla ani omdon kanu ke jing keno pop ha ubriu bat ublai ula kerku bat ula ai ke hukum haki ba kinang kha kinang roy haba ublai ula thau yo adam ya ke im ha kadur ke jung ula kerku yaki ba kinye shanglok ba kinye shong kha shoman ba kinang roy kinang pendap ya kene ke perthai bat yaki weru de ke jing thau bat ba ublai ula ai ru haki ya ke bor sensyar tingyu iya ke jing kren jong ublai baru adam bat ke im ha ke ba menengkong lani bat ki khon menreu kalong bet markmat haba ublai ula kerku yaki ula thau yaki
Genesis kelong ba ar khot ka ba khat san hru ka ba khat nyau pat ka Bible kai thu ngi ba ublei ula sim da breu ula bu u ka per Eden ba ublei ulong kontrol mu ui ke baro aswa jeng ka pop ba ubreu pat ublei ki yalong ka wei pat kumta ublei ula ong khot ka ba khat riu hadu ba khat nyau Genesis ar kelong pensiam ikne ba ublei ula hukum yo ta ubreu ba ula ban bam ne kideng baro ka kper ki ba ladon kita ki ba penmi so handai don tang we udeng ya ka jingtip ya ka bahabat ki ba sniu kinom la ban bam na u bat la ki bam na ta uding kin yap bat da ka ba yap sisa ubreu ula yap kawan ka jing yap ka jing pang jing sam bat ka jing tim kalawan hak perthai na ka daw jong ka we ka pop jong u kwa temen ba kemi temen ka jongi te kajing ikren hak to kapor kolong bit markmat ublei bat kibriu ki jong u omdon kano kaba khanglat lani kaba penia khlat iki deitat hadin ba kilahap no shakapop ublei shom le kren shu bat ubreu markmat te ye kijing jubab kiba shai kiba nginang yo shu ngin sayo sngeu na kibai pat ki panelis kuble shibon Kublai Shibon ya gejing jubab ke jong pi haoit markmat le kren bat ublai pada habangi berkat mentai ki sengi ru kalong kaju namar ba balenga ong kaju kapop ka penyaklat yang ina ublai naga kitab Isaya kalong kebasan pekendai hang tongin syam ba ke ga penyaklat yang ina ublai kalong kapop ke jongi yo la se dana pedeng jong pi ki bala duai sha ublai nak bentak ke era ke Henry phim yo ya kata kicing jubab yo la se kadon kapop ya ka ba pp le lane pp ya peteng man le nete namar kata kadau lada ngidon ya kapop ublai mla pandorong kat la mengilane kumno ba ublai jubab lada ngi hele ya kata ke pop kata kalong ko we na ke badon kam tam but mentapat nginyai sekawai pat ke jingkeli na ke bentai el karpran ke jingkeli ke ba ongkom ne hakono korukom ba ublai bonsin uju ai ya ke khubor syakino ya telupa Kublai Shibon nam da ka jengkeli hakabede bat ka rukom grand bat ka jingpha khubor jong blai ya ki brio hakne perthai hadin ba brio la hap shaka pa blai la shu ban ya grand markmat bat brio ha kata ka rukom penan kam ya ki nong e thul pa ban grand bat ule e kine da ka ba pen i ya jing i thu pa la ne lang ba ki jing posnio ha ka kitab jing khen lang ba khat ar ka khat ka ban rio ka bible ke thu ba blai ukraine lang ba ki nong thul pa shaki brio ki jong ha ki jing posnio la ne ha ki jing yo i pa bat ki dei ki ne ki rukom ki ba blai ukraine lang ba ki nong thul pa ban pha ya ki ten ka khubor ki jong Kublai Shibon ya gejing pencai ke jong pi ya kene gejing keling angai scam ba kinang ngap pila ngau thu ha gejing i pau ha gejing pot sneu blai utroi ha kinang ya thlupa ki jong o nyai shakmat ba nge pe sakawai gejing keling na banta i ke lamore gejing keling gelong kumne ke kawai na ki rukom ba kinang ya thlupa ki ai ya gejing ya thlupa shakibre ngau ha pencai Kublai Shibon sia kene kawai pat ke jingkeli ba pil ai na gamta jonga ka jubab jonga kalong ba kat kum ke tien ke jong blai Sakaria kelanong ke benengkong ke khot ke balai i bentai i ba ong kum ne ong utrai ki pai to phai phi shanga nang ta nang kong dis em khat we kelanong ke khot ke ba ar khandai du sau phel le ngi pule to sepang ke jinglong ke jing em jang dis em hadin bikil yo bor kumong no kisngeu krau yala de nang ta kisngeu ba ka bor jong ki ka biang ki chimpan kre ki don ki chipai ki skut kumta ki ba biang nang ta ki kimsneron kam chu yo ka bor ki jong ble de hang ne ngisyam ba ki nang itu lepa ki ba ble punan kam kalong ba kin ai ki ching mahami ki sem bat ye ki kapten lane kinau yalam baki day ban shania how blay ya gabor kabana jarong
naga banta ka thama naga banta ka jing ngai naga banta ka jing im hanrai ni siam balai bakini ki khon Israel ki rem naga por si ka por dei nama bagi sim ki sim ya ka por halor la de ki no yo blai ki klet no yo blai te kumta ni siam ne ba aga jingmot jong kane kini ki nong itu lepa haba ki ai ya kata ka jing itu lepa ki jong ki nakamta ki brio baki de ban ko ngu ya ublai amar kata hagini ki sni ki be mentaro ni de ban ko ngu ya ki jing ptha jong ki brio ki jong blai bangit pan kre nakamta ka jing pun kut ki jong blai ya kane ka perthai pat ngi de pat pen baik ya ki jing im pat ngi de ban don ki jing shania how blai naga banta ka bor ban job ya ki jing pen choy jong shaitan ha ki jing ya de ba ki jing im ki jang mat sem ki jong ku blai shi Keblai sibun ya kejing jubab kejong pi kebanta ke bangi de ban le ha kini kisngiru de ngide ban kok ngu namar blai la ai ngi ya kene ka khubor mangi de ban kok ngu yu blai la ai ka khubor ha ki kitab jing pen pau ban mi no na ka Babylon bat kumta ki bru ki de ban sngau thu ba ki de ban mi no bat la da ki pen slam kin sha ram no kumala ong mene dai pastor bonsen haba ki khun Israel ki ram ya ka thama namar ba kim ko ngu ya ublai nama ta ka dau ka wena ki banta ka long bangi de ban ko ngu ya ke ba ka ktin ka jong ublai kala kran hangi mentangi poi sakana ka wepat ke jingkli ya f lang siang ka ong nang no kawan ka jing thul upa snga ba pancai ngi yol ase dan apning jangi ki ba bompat snga thu nang no wan ka jing thul upa kumno te snga ba pancai ngi Keblai sibun ya moderator bala kli nga to ka jing jubab kalong ba ka jing thul pa kawan bet direct na ublai na beneng ya kene ngila ban shem arbitras kalong ka ba nangkong record ka ba arpuwe ka ong kumne namar da ka mon ubreu lawan ka jing thul pa menuro Henry ki breu kila kren na ublai ken habala penki iki da uman sem bakoi ye ka jing thul pa la tho da ki breu bal la yelap shaki breu hak perthai lengba ki breu ki ba ublai ulajit ban kren haki ban penpau haki lemba ka jing pos new lemba ka jing itho pau berkumta ki breu kila kren ber kila tho iki kat kum balap tha iki da ublai na benang lemba ka jing lam ber ka jing pensyat bor jong umen sem bakhoi tengla banong hakanik por ba ka jing itho alpa wala ka dei bala kren da ubreu henrei udai ublai ublajit ber ubla ai ta ka khubor bat ka wan be direct na ublai na benang da ka mon jong ubreu menuro like no thank you kita ke no itu alpa ke balam ler ki bom don ka jingkren ka bana ublai hindrai ke de ke jingpen pau ka ba de na usoitan ti ki badai ke jing itu alpa ke basisha ke de ki be ki bawan na ublai na benang kublai shibon Kublai sibun ya kene kejing pencai ke jong pi kamtam ya ka to ka kintin ke ba philaban kilong ki breu ki de ki breu ki ba yalap ki bala jet da ublai Henry walada ki de ki breu Henry ka khubor pat ka wan be na ublai na tene jong direct te ngai scam ba ngai sngathu ya kene ka banta bat ha kene ka por yul asa dana pdeng jong pi ki bom pat sngathu pat ya ka jing thmu jong ka jing ya thu lupa ke ke jing thmu na ka banta ke lene hato ka de nam ta jongi lene hato de nam ta jong ki wei pat ki jai mun reu lene hato na ka banta jong ki bala deb mentang ni yo sngaw ya kene ka jing pencai na I el karpran sngaw ba pencai ni ya kene ka banta ke jing thmu jong ka jing ya thu lupa Kublai sibun nam da gitu ke jing kali ke badan kam bangin sengtu balai ba ublai pha ya ki jing thol pa bat ke jing mot ke jongka ladang ipa ya ka bible nandu ka basdang ri ka ba kut ki ba hun ki jing tho ladab da ki jing thol pa ka balong unique lane ka balong phere na ki wei pat ki kat ki ba omdan ya ki jing thol pa Henry ka bible ka dab da kini ki jing thol pa kanang ba ki brio kin shania how play
But habaki eke chia kan om pen ken det show ya yangi namar ba they blay uba la yo ilapa ya ka bakut nadu ka basdang ba penya ya ki ro ki bangi yo I bat ki bangi yo I but ha chu ro kam jisu kran how yones kala nang ba khat lai khat ka ba khat kendai ba ngai thul pa khanang ba phi pen yo ngai phi pen yo tip endaka kala chia bát cả chừng thua pa kapan pau ya chừng long cái trong play lang bao Jesus Christ bát mang iru ngin la ban long kum Jesus bangin dan ya chừng ngay kum ba u dan Kublai Shibonia kato kajing jubab kajong pi oi kajing temu kajing ithul upa kalong banya thu yangi ya ke kaban sajia bangas ngau tanat ya ke artali kemat ke ba pi la wanra kaban kong kalong ban shania ha oblai haba kini ki baro kijia kam tam ha kini kisngi ke bakhado habala la dep la fulfill kat kum kaktin kejong oblai ngimde ban sngau shapting henry ba kajing shania kejong ni ha oblai kanang nyai scam bat ka ba ar ka ba ila wanra kalong bangindon kejing ke ba scam ha oblai haba jia kini kejing thul upa ngide bandon kejing ke ba scam ha oblai manusianya ha oblai bandan kejing ke ba scam ha oblai kanang ba nyelam bai engi sha kata ka beneng ka bau jisu la kulari ni iwai pi wai mentang ni sngau ya kana ka wai kejing keli sa ya I kelamrai biang bat kene kejing keli kolong kumne ka ka testament barim ka ong shapang kajing alam jong kajing thulupa ha kisngi bakhado sngau ba pansya yangi khamtam kat bangi ma kene kisngi bakhado ngidan kam ban sngau thu khanang mengla bat pen kre na banta kene kijing jia ke ban sawan sngau ba pansya yangi Kublai Shibon sih kena ke waipat kecing keli ke ba phila ai na ke benta jenga kecing jubab jenga ha kecing dai bat kena kecing keli ke bangila ban syam na ki kam ki apostol kalanong ke ba ar ke khot ke ba khan ri hodo at hoi tungin ni pule ya kene ke benta ke ba ong henry kene ke long kata ke ba ong do joel unong itu lepa kan jeru ha kisngi ke khadu ong ble nganthe no buk ya munsim jonga na halor ka do baro te ki khon chin rang jong phi bat ki khon kan the jong phi kin ye thul pa bat ki samla jong phi kin ye ya ki jing ye I thu pau bat ki tamen jong phi kin pho sneu ki jing pho sneu mat halor ki shakri jonga chen ru chen rang bat kan the ha ki ta ki sngi ngan the no na munsim jonga bat kin ye thul pa hak ne ngis ngau thu ya kene ke jingkular ke ba nadu men barim nadu ke jing thul pa jom joel ba nagam ta kita ki sngi ku khadu bat hang ne adangi pule how joel argal nong khot ba arbu pra hadu lai fu aru kene ke ong te kanjia hadin kata ba ngan the buk ya lau mun sim halor ka do paro amar kata kene ke de ke jing kecing pentip ke jong belai nak benta ki breu ke jong ki em ha ki por ki mencua ha ki por ki menta bat ha ki por ki bang sawan ro kum jo rada jisu umpat wan hang ni ki sngi ki bangi ye menta kumta ni de ban ngai ye kine ki ba belai u ai ya kine kecing ai jong kecing ye thur pa lingbau mensim jong tengim de ban sngau artin hak jinge de bat kene hanrei ka don ru ka por ka ba soitan upadan kam ki bru jong u bakin ya thu ye ke ka ban sajia hanrei ni de ban bishar bania kat kum ka tien ki jong blai ngim de ban sungai pa paro ki bru kin yo ya mensim jong ka jinge thu pa ni de ban long ki ba pikir ha ka jinge de bat kene ka benta amar kata agu blen kor khun ya rap yang ni bengela ban jit ye ka babha kat kum ka tien ke jong blai kublai shibon Kublai Shibon ya kene kejing jubab ka ba phila ai hoit kini kisngi ke bangi emanta kede kisngi ke bangin pelpor ha kejing duai kanang mengela ban yo ya umen sem khoit ladangi duai khambon khamjur
nginyo kambon bat kamjor ya umen semakoi nama takadau keting jong blai ka ai hingi ya kejing itu khana jong ki spangut kisan ngot ki thesati ki babej bat kisan ngot ki bastat ki donya ka syarak ka yang pli ya umen semakoi kini gede gisngi ka bangi de man pelupor ha kejing duai bangin yo ya umen semakoi kumala kular nadu na ka testament ka barim hadu menta ka testament ka bathamai mengila ban pendep ya kini kejing kular kini gede kejing kular ya ka ba ublei udan man ai haki beri kejong bar lo ai haki nang itu lupa te mentangin lai sakawe pat kejing keli balada pidon keno kejing keli keno ki comments ki ba phila ban keli lan phila pan type phila ban text haki do ki comment box kejongi khanang mengila ban jubab ya kejing keli kejong phi om ta katayau yo la sengila ban jubab hakawe pat katayau te nama kata kadau wadam lada pidon kejing keli sengau ha keli mat ngi ya chekmat menta sakane kawe pat kejing keli na kwanta ef langsiang mat kene kejing kelong komne hatodon kinong yatul upa hakipor jong ka testament mathamai sengau ha pensyai ngi amar meneng lai kren chepang komno ngila yo ya kenuksa na kinong yatul upa na ka testament barim ki ai ngi menta mat ngi ko ban syai kham syai shu hatodon em kita kinong yatul upa ha ka testament ka bathamai Kublai sibun ya kato kawai pat kajing keli kajing jubab kalong ba hao don kinong ithul pa ha testament ka bathamai warha kapor ka ba ujisu lawan sya perthai warha kapor jengki apostol kinong ithul pa ya Yohanes nompon baptis latib ukum uwaini kinong ithul pa ki ba kharau tam ya ubalakha na pedenggi kenthai ya kaneng la ban syam na ka gospel kat kum Lukas kalong ba nyeur khot ka ba arpu phra ya Yohanes nompon baptis latib kum uwaini kinong ithul pa ha to kapor but hadim jong Yohanes ro na don kinong ithul pa ngila ban ong ba kidai ki minor prophet kimde ki major prophet ha kitab kikam ki apostol kalong ba khatwe record ka ba arpopra ladon uwei pat unong ithul pa uba kerteng u agabos bot new agabos le thuru ya ka jingjia jong kata ka nems new ha kapor ka jinschar jong u Kaladius te haden kaneru ngi iba ladon sa uwei udong ithul pa uba kerteng ladon uwei ubri uba kerteng u Philip udon ru ki khon gan thai jong uru ki bedai kinong ithul pa but hegani pinsiam kam ki apostol kalong ba arphuai record ba khanda hedo ka bashpeu natangi yo isu shu ya ka kitab jungman paul latib ika kum ka kitab jong ka jingithul pa ha ka testament ka bathamai but ya kane ka kitab jong ka jingithul pa la tho da Yohanes usunran be I jong Jesus Christ ha ka del nong Patmos but ka Bible kay thu ingi jungman paul I wailai suk uta ubri ubapule ya kane ka tin jong kane ka jingithul pa ya kitin jong ka jingithul pa la yathu lani la kren bala tho da unong ithul pa ya usunran Yohanes latib uru kum uwei na kinong ithul pa ha ka testament ka bathamai tikni kila banom kita ki nong ithul pa ki bang I ha ka testament ka bathamai kublai sibon ya kene kejing jubab ka phila ai Yohanes nong pembaptis Agabus Philip ki khon ki jong u Yohanes ba I jong Jesus Christ senran jong u ba tho ya kitab jing pen pau ka kitab jing pen pau ka de ka kitab ya ka ba ya thu ya ngi ya ka ek ban jia ha kene ki sngi ka ba ngi im bat ya ka lawe ka ban wan ngi im ta ha kene ki sngi ka ba khadu ha ka ba la da pi pule ya ka kitab jing pen pau penam attention ba ngi im hatme jong kane ka perthai ka ban sakut no nama kata kadau la da phim pat pule no ya kitab jing pen pau bat sakawai ke jing shisha pole ya ke kitab jing pau ringkat bat ke kitab Daniel namar kini ki artli ki ya ringkat kawai ke bataya kawai ke bataya kawai te kumta ki ya batai lang bat mengilak ban sengau thu ya ke kitab jing pau da ka bangi sengau thu ya kitab Daniel te pole no khanang mengilak ban sengau thu ha kum kono ko por ka bangi im bat mengilak ban ya kata ke lenti ke badai kham tam chphang kijing hikai lana ke ek ba jia ke ni gisngi ka ba khadu te sai sin menga ko banai khumle ya I
church pastor jong ka balang hanang stoin bat angim tang nyai sakawe pat ka jingkeli na ka benta IEL lah khapran kene ka jingkeli ka long kumne dano baya ka jing ai jong ka jing itu lupa la pentrai kam hakipor basdang jong ka testament bathamai sengah bah batai ini ku blai shibon nam da to ka jengkeli habakum no umen sim trong jeng to pa la grand la communicate haka testament ka bathamai la da ngi page haka testament ka bathamai ka jing tray ka bah khmat e trong men sim trong to pa ka de umen sim ma khoi hi bat u grand ye kine lang ba ka jing tray kam ka jong ka ba phla da ka jing ai bor ka jong blai Yoi Lucas kelanong ka banang kong adang ipule na dugo dekat balai pun rio du sok pun rio ya ka cing yasham jong ka Mary but ka Elizabeth hadin ba ka Mary ka li chungo ya ka Elizabeth but lang ba ka cing tray ka jong men si makuan ka yo ya ka cing itu pau shapang iklong jong ka Elizabeth but ru Zechariah ha ka dugo jo kelanong na dugo dekat ka ban rio hinyo uya thul pa lang ba ka jing tray kam ka jong men si makuan but tar ngiyo I ha ka jing tray kam jong ki brio ha ka testament ka batmai ha ka be day but men sim jong jing thul pa ka de ka jing tray ka jong play ka de ka jing lia ka jong men si makuan but udang ye tray ru wa ni kisngi ki ba menta kublai shibon ya kene ka jing penchai ka jong pi undai umen sim bakoit ubat tray kam te kumno pat chapang ka gospel ka kubar bahas pang Jesus Christ dan kene kecingkeli pat pensyai kene kecingkeli ngakerpat ya I pastor jangi ikela marai ban pensyai halor kene kamat ka baong hato ka kubar bahas pang Christ la pensyai nang rim ha kecing tu lupa sengau ha pensyai ngi kana mengela ban sengau tu ya kene ka benta Kublai shibon ya kene ka jingkeli ka jing jubab janga kalau hoi namar kat kum ka tien ka jong blai ngi syam ya kene mat gospel Matthias sa kula nang kat khat ka ba khat ar tu khat nyau la ngi pule ya kene ka benta la ne kene ka man ngi syam ba ka ba khat sa ku ba on pendep ya kata balong dau isya noi thu lepa namar kata ya ka e ka balai thu lepa ka jing dei ba tu Jisu ya ka gospel ka jong Jesus la pendep kat kum ka jia ba la pendep ba ka la jia shisha kat kum ka jing thu lepa jong ki noi thu lepa nang ta Marcos kalau nong ko beneng kong kat ba khat sao du khat ru la ong ne la pendep ya ka ya bat ka hima blai kalajan te to pin kala ka bamut bat to ngej ya ka gospel kene ka dei kat kum ka tien ka jong blai ha ka ching ya dei bat ka ne la pendep ya ka ya la ong ba ha ka ching ya dei bat ka ching sha di ka jong Jesus Christ yang ta ka ching sha kem ka jong ka ching sha sempat ka jong bat ka ching bentheu lakinong syun ki jong kene baro la debi so lepa bat namar kata kecing wan ke jong Jesus Christ ni seperti bat pendep ya kata kecing so lepa ko ma mene bat nang ta lang ba kecing yap ke jong uru bat pendep ya kecing so lepa nang ta kecing mi pat ke jong uru bat pendep ya kecing so lepa namar kata ni ke gospel ke jong Jesus Christ ke dei ke ba don kecing ya dei bat kene kumang no bat kene ka kicing hikai lane kicing bu baik borti kicong blai naga benta kicing jia kiban jia hasla ni putai bat kum ta ter namar kata ka tien kicong blai latni ban pulai ya ka kan ai bor kan ai men sem yangi kum ki Kristan ban tip ya ka kicing thumu kicong blai na do mendang long jong putai bat kumno ke history ka yai bat kumno ke jia kumno ki jia nang ta ki ban sa jia
bat ha ke ching dei bat ke ching wan asim ke jong Jesus Christ la dep ya thu la pa ndai bo so si ban ong ba bon ke bom ngai ye kata ndai Jesus Kublai shibon ya kene kijing jubab kijong pi haoi ngala la se ban at se ka wei ka khot Bible hang ne na ka ba ngila ban sem na ka gospel Matthias kol nong ba ar pu sao ka khot ba khat sao pule ya kene ka khot kan ai man sim ya pi ba anda habala dep ban lap ya ka gospel habaro kene ka perthai te ka bakut kan sajia ba anda bakut ka bakut kan sajia u Jesus Christ on one kublai shibon ya pi bala pensyaya kena ka jingkeli mentangi ya poi pat sekena ka wei pat ka jingkeli na ka bata EF langsiang ka baong ka ka jing tenju ka ba ngi kran chapang unong ya thulupa ka jingkeli ka ong kumne ka jing tenju badan kam ya ki kam unong ya thulupa senga ba pensyaya ni Banjubab ia tu jingkli ko abang nyepai hakane ka por sya ka kitab Deuteronomy kelong ka ba khat phra khot ka ba arpeu hadu ka ba arpo ar ka Bible ka itu ingi kumne Henry utau nong itu pa ubenut kren ya ka ktin ka kerteng jonga ya ka ba ngam shimla hukum yu uban kren lani uban kren ha ka kerteng ki weipat ki blai ya utau nong itu pa on penyap no ublai ukren syai hane ya ununu briu ubaya thulpa ha ka kerteng ka jong trai ublai balada kata ke jing thulpa kamdei ke bawan na ublai bal ke ba dei da ke weipat ke jing kren yauta unoi thulpa on penyap hakat kum ke testament ke barim hagi por ki jong Moses nangta ke ong kumne khot bar phuai lada men ong ti hala ke donut hatu kumno ngintip ya kata ke ktin ya ke ba utrai shimla kren haba unoi thulpa ukren ha ke kerteng jong utrai lada kata ke ktin kam orlong kumta lemne kam wanjia ya kata ktin ken utrai shimla kren Henry utau noi thulpa ula kren yaka da kabakop sop men shepting yu uplay with hu ingi yakane ke jingtho hagi khon Israel balata ba lada uta unong thulpa lada thulpa lada kata ka jing thulpa jung ukanam orlong lani kan jialong ya kata ke jing thulpa kamdei ke bawan na ublai shibun kibri ke bakamba kidei kinoi thulpa shibun kibri ke bai thulpa bat ke babon ke jing thulpa ki klem jia beri klem orlong ngiken mau ha u wei ne kisnem ba ladon ke bai ke jing thulpa ke ba ngiyo sngew hani hari khasi jantia jingi ke bai thulpa bo tau jumai ba unwan bat ke babon kibri klepen khre ba ke jingwan jong tau jumai ba kalong hadu kemasan minit tegum taru ke jing thulpa kilong ke balam ler bat kim dei ket kum ten jong blai na Jeremia kalong ke ba arpu pra ger khot ke ba khendai ke Bible ke thu ingi ha wi dei bat ka kam jong unoi thulpa lani ban pen ju yit ya ke jing thulpa ka ong kum ni uta unoi thulpa ubay thulpa ya ke jing suk ha ba ka ktin jong uta unoi thulpa kan jialong hangta ken on sa itu ya unoi thulpa ba utrai ula pha shisai u lada udai unoi thulpa ubala pha da ublai lada ke jing thulpa kabla wan na ublai ya kata ke jing thulpa kan jia shisha barkan sa orlong ha ka por jong Jeremia ro ladon unoi thulpa lamler ublai thulpa bat kata ke jing thulpa jong ukam shimla jia bat kam shimla orlong te ngide ban yit bani anak tin jong blai bangin shem ya ke kublai shibon ya kena ka jing pensyaya ka jong pi ngai skamba kiba ya pe ya kena ka program pi ya tho ya kitu kitu khot Bible gi badan kam man kam sha shu da ka bangi pule dalade yalade but ko mangila yo sngaw mane ya kitu kilai tli kimat on penyap ya untuk noi tul upa bom dei na uplay hagi por chong Moses kemala ong mane but ngata lada kam dei na uplay kemut kam jia kata ke jing tul upa ke jong u mut ndei bala pha da uplay nangta ya ke bala jia ke bala kren dei ke bala pha da uplay te nama ta kadau kumbala keren mene dai church pastor hai kini kisni ke bakhadu kinon shibon kinon thlupa balam ler kinon thlupa balam ler ken kup da kisni langbrot najrong henry hapo kin longkum kita kisuri ki bam no ya ki bri ki jong blai te nama ta kadau bangini ban husiar bha ban job ya kene kalong tang daga ktin ngi jong blai ban job ya kijing hikai babakla
datang de gejing hikai ba shisha na ka ktin ke jong oblai datang de gejing shisha bangila ban job ya gejing bakla ma ta kadau kerpa ep ban boleh bahaya ktin ke jong oblai kam tam ini gisngi ke bakhadu nama shen ke ktin jong oblai ngemla syu ban pule nama lada ancha syam ya pi ban pule ke ktin jong oblai haban sya penyap hadu kata kepor kan sapoi nama ke ktin jong oblai kala krensyai ingi we kumbala jia nadu mensyua hakipor barem hakipor jong ki dark ages kemakot ketin English dark ages but kumjur kan jia kini kisngi kebanuan tena ma ta kadang kerpat epi pendon gejingai pas scam kumalaong mene pat kata gejing syania ha oblai kana scam tena tangin yo second ka we pat gejing kli IL kapran kabaong kumne ka eru bala ai kum ka we na kidak unong yatul upa basisha hoi hatopi kwa bantip ya unong yatul upa basisha hoi ngaro nga kwa bantip ni kwa ban kli mentaya i el karpran snga ba pensyai hangi ya kane kamat Kublai sebuah nam dak do jengkeli kebadan kam hadu kata-kata bangin skautu kumnongan labat itu uei unong itu lepa basisha bat ki ai ki jing pen shisha bangin labat itu ngakwa ban kerpade pi opinia puli lang ban ngan anang kong yanis kalau nang basau kedekat ke ban kong hadu ke balai ta ka bible kong kumni ko habe ye wan nget ya ki men sim baro henry to penten chu yet ya kita ki men sim laki long ni em na ublai na basibun ki nang thul pa balam lel ki la len mi no sha ka perthai dagani pi thu yu daw men sim ublai ka men sim baro ka pa pla yu jesus christ bok lawan ha ke do ka long na ublai bat ka men sim baro ka pam pla yu jesus kam long na ublai ti kata ka long kata ka men sim chong taw nong ile per sha yu christ shapang ka ba phila yu snau ba ka wan bat men ta ken kala dan pa ha ka perthai ka bible ka itu ba ngidai banjet ya kita ki men sim laki long nem na ublai kinu ki ba pla ya ka jing long ka jong jisu kumbrio balawan ha kedua ubala im ubala ya ubala mipat bat uban sawan biang sa simpan ka bible ka itu ba kita ki ba ya pla ya jisu bat ya ki jing kai jong uparo nilaban pensyong nong rem hakada karukam da ngangai kene kalong ka ai ka ba shai nak tien ka jong ble haka be dai ban ki jing pensisha bangin piang ya ki nong ithul palane ki men sim laki long ne em na ble kumlai shibonia kane gejing pensyai ke jong pi halor kane kamat na ka to ka dekhot bible ka ba phila pensyai ban ngakwa ban ai sa kini ki lightly ki atli ki khot bible ke bangadan hang ne ya ke bangila bantip ke banangkong ke bangala ban ai ke dai Matthias kal nang banyau ke khot ba khatsan handu arpho bat ke baar ke dai Isaya pra arpho ngadan sa ke we ke khot bible ke bangam kemau menta en ringan sa ai pat yepi ha kuai ke por ke bangila bantip atau kilong em kinoi thul pa bisha ke jong blai te sai sin miang kwa banai khoblai ya i el khapran ya to ka jing pensyai ke jong pi bat mentang ini poi in dan satang lightly ki jing keli na ka bantai kini ki rang ba ki jongi te ki jing keli ke ba khadu na ka banta i f langsyang kalong kumne pensisya na ka jing tho ba khoit ba ka balang basa ka don ya ummensim ka jing athul upa ni kwa pantip ya kana dai namar ba ka balang ka basisya ka jong ublai ka don ya ka jing ai la ne ka mensim jong ka jing athul upa ma ta ka daus nga bah pencai ngi ya kana ka subject ngila ban syem na ka bible ba ka balang basa jong blai hakisi ki ba khadu ka don ye ka jing ai ya sem jong ka jing thul pa ngin ya phai ha ne por na kitab jingmen pau kolong ka khat ar ka khot ka khat nyeu ka ong kumne teu taw yak jikor las ngubitar lep ya ta ka breu kumur ka balang uyak jikor ude usoitan ula leit benile thama kita ki basa no usumbai jong ta ka breu ka theu ya ki khot jong ta ka balang ka ong kumne kita ki basumar ya ki hukum ublai
kabalang basa jong boleh kisni ke bakhadu kare ke basumar ya ki speu hukum ki jong boleh bat ke babut ya ke jing mani boleh bat ke jing syong sni kat kum kata ke ba boleh ulapu ha ka bible nang ta ke ong bat ki babat ya kata ke jing phla ya uji Yesus Kris kita ki briu jong boleh ki bron ha kata ke balang basa ki sumar ki hukum jong boleh bat ki don lani ki bat ya ke jing phla ya uji Yesus Kris kai gani ki jing phla ya uji Yesus Kris langi pe ha kitab jimen pau kolong ba khat khandai ker khot ka ba speu ko ong kumne namar kata ke jing phla uji Yesu kolong ka mensim ke jing thol pa kita ki briu jong boleh ki don ni ka mensim jong ka jing thol pa ka mensim ban ya thol pa kamut ba ublei un penmi ya unoi thol pa lani noi thol pa hapring jongki te haba don ki jing thol pa de ban don unong thol pa ba taw noi thol pa long ba de ublei uban ai ya kita ki jing thol pa lani ki jing kren ki ba ublei undang yai pen pau lamba jongki ya ki ei ki ba ngin sngu tho ya ki ba bon ki jing thol pa ha ka bible ba ka kedeu yingi sha ka jing phla ya Yesus Kris bat ngin la ban pen kre nam ta ka jingwan ka jong Jesus Kris kumba ublei uai ya unong thulpa hapringi khun Israel haswa bikin poisya ka rikanan ka bakenja perthai uta unong thulpa ude Moses badio i ya ka rikanan lamba haka kata ka rukom ka jingyo i jong kalong najngai umyo ban leng rung seta barashwa ka jingwan jong Jesus Kris ru ublei upenmi ya kinoi thulpa haka balang basa jung haki sini ke bakhadu bani lami ki briu jung bakin haswa bikin poisya ka rikanan ka bakenja beneng bani lami ka balang ban penskam ka halor ka norim jong ka bible te ublei udon ni kin ya unoi thulpa lani ka noi thulpa lamba kani ka balang basa haki sini ke bakhadu bani lami ki briu ki jung haswa bikin poi sya ka rikanan ka bakenja beneng Kublai shibon ya kena kecing pencai ke jong pi ya kebal se don ki parlok jongi la se don ki bada napi ki bape ya kena ke program jongi pempat sengau tu usoi tan u bitar ya kena ke breu ke bedai ke balang ke jong ublai namar tang haki arbenta ka sumare ki hukum ke jong ublai bat kadon ya kena ke jing pla jong Jesus Christ kumala pencai mene ke jing pla ha kadai kadai kemensim trong kajing terlupa ha kajing penpau kat kendai shipau te nama ta kadau peit lada pidan am ya kene namar ha kene kai sngi ke bangi imenta sibun ki bri ki ong ba mendan kam syu ya ki hukum ki jong ublai Jesus Christ ula sanar ha kading pna ya ki shipau hukum inam dan kam syu ki ka e ke bangi de man le kalong in syu imme da ki jingai de ban kuslai ya ke ba de ban ya ke ba ublai ula ai how Moses bunap deng jong ki Kristan menta ki long kapta Henry M ka Bible kitab jingun pa ko ya thu shai ngi ma kini kisngi ke ba khadu usoi tan ubitare kini ki breu ke badai ki breu ki ba shisha ke badai ke balang ke ba shisha ke jong ublai namara bagi semare ke hukum bar ki dania kana ke jing phla ke jong Jesus Christ ke badai mensim jong ke jing thlupa mentanginya yai pat sakawai pat ke jing keli pat sai sin biang lada pidon ke jing keli ha kano ke banta sengau ha keli kenang ma pila ban sengau thu shai ke jing keli ke bakhadu ya in pastor ke lamare kene kejing keli kalong kumne balai ba ublai ha kejing isn e jong u ula ai kejing phla jong mensim kejing lupa sya ka balang balai sengawa pencai ni Kublai shibon ya kene kajing kali ke bakhadu ke ba phila ai na ke benta jonga kajing jubab jonga ha kajing ade bat kene ke benta kalong ba namar ba kajing long ka jong blai na du basdam ka dei ka jing e kumta silam ter kisngi na du ka testament barim bat hadu bini kisngi ibamta ngi ba blai usngau si haba bon sen ki breu ki kentak yu bat kilan det yu ka ten ka jong Namar kata, blai ai ya kini kicing pula. Jong mensim. Syaka balang. Nadu ki pon menbarim. Hadu kini kisngi ki bangi imentaro. Ngisngau bagi dai kisngi ki bakhadu
hang ne namar kata ngi sngau thu wa blei ukwa yaki peru baro ban pen pau yaki ne ki ba ngi liek ren nang ba ngi la ban yoi ba ka jing tre kam ke jong blei kalong bet na ka banta ka jing penim ka ba bom jukut wi ka yangi na ka por si ka por bangi bet yaki ki bala jia na ki bala dap jia na cha din nang ta ki ba jia menta bat ki ban sa jia haki sngi ku khadu kine paro ki download haka ketin ke jong blei bat blei u ai ya umun sim jam ke jing tu lapa haki breu ki jong na ka por sa ka por namar kata lingba kine ai bakin yarab yangi bengin tai yiki kemat ki bakin jaman sim bat mengin kendit benreu ba bengin wan sa ke jing kala ka pamut ka basisya ka bengi ya keren na ka por sip ka por ha ke jing dei bat ke jing don kam jong ke jing kala ka pamut kenang ba ila ban long si benta ki ba yo ya ke jing ai yo mun sim jong ke jing tu lapa na ka benta ke jing penim ya ki breu hi jong ka ne ka pertai om tang ya lede nrai na ka benta ka la jong ke jing penim ya ki breu jong ka pertai ki bas ngau thu ya ke jing e ka ba janai ke jong blai kum ta ngi kum ki breu ki ba kam ya lede ngi de ki khon ki jong blai to ngin yet na ka ten ki jong blai na ka benta ki ne Kumlay shibon say sin ya kane kijing jubab ka ba phila ai parangai scam ma kinong ngap ro kila ngau thu ublay ha kijing e kijing u la ai ha ka balang pat ada pikir mau ha ka por jong Jesus Christ ha ba la pha ai kisan ran kijing u la pha ha kisan ran kijing u ya kane ka khu bar banyala om ha ki angel no la pha ai kisan ran kijing u ki breu ni don ya kane ka kamram ban plai ya kane ka khu bor bat ngis ngau komen ro ba umin sim jang ga jing thlu pa udan ha kane ka balang ka ba shisha ka bang na kremne na kitab jing no pau ko long ba khaar ka khot ka ba khanyo ka ba thu ingi ya kane ka breu ka ba dai ka balang ka ba shisha bat ru ka kitab jing no pau ka thu ru saya ka we bat ka breu ka dai ka breu ka bom dai ka balang ka ba shisha ka mangela ma siam ha jing no pau ko long ka ba khat nhiều khat pra bat kumta ter bat nga kwa ban pensilur pi ban pulei kene khanang mila phila ban sngau thu shai ya kene ka banta ngin ya beng sa ka wai pat kicing kali ka bakhadu na ka banta el kharpran bat kene kicing kali ka long kedeu ya kicing thmu lane ka kam jong umun sim kicing ya thulu pa ha ka balang basa kedeu nga ba pensyai ngi ya kene ka banta Blai shibon nam da to ga jing kali ka object lane ka purpose jong ka spirit of prophecy la de uben sim jong jing thul pa ha ka balang ka basa ka jong blai ba ngi kum ka balang ngi shim ya uben sim jong jing thul pa la ne ya kane ka jing ai jong uben sim ka ba wan hi lang ba ka ktien ka jong blai ba la pen shong nong rim ya kane ka jing ai ka jong e thik ya ka ba ka bible ka kren bad haka rukam ka kerpang ka jing thumu jong ka jing don jong man sim jong jing thulpa bad ka jing tray ya ka kam ka jong blai ka long ban job ya ki man sim shau blai bad blai upenan kam ya ki brio ha ki benta ki ba phier nada pipule nang kong ski nang koren nang ba khat ar ka khat ba sa ru ka ba phra ka itu ba ki don shibun ki jing ai ki jong man sim but ka dao ka ba kong san ka long ba tang nam da ka we dam da ka kam ka jong play la sam lang ba jing pan pau man sim ha ki sap ha ki phong ba pia but ki ne ki long na ka ban ta ban ban klain ya ka kam shakri ka jong play but ban job ya ki ba bun ki man sim ha ka lang so dong ka pathe kham tam ha ka ne ka sngi ka ba khadu ka shwa bu jisun wan dan kam baya ka tien ke jong play snguthu shin ben ba ben bad play penan kam ya ki bapun ki prio ban don ya ki sap ba pia lang ba men sim ko ban kren
bat kum ka balang ni don ya ka ching ai ka chong man sim chong ching thu la pa man ya thu sha ka par the Kumlay Shibon sa isin ya to kijing jubab kijong pi haoy ngas ngatanat ya kimat kiba pi la wanra man kring ya kimin se misha ukres bandan gejinget kiba scam gejinget kiba client bat kumangi la pule na ki stikinong koren kijing ai jong min sim kidon Shibon bat kilong bat permentoy ya ki dekhot balang ki badan ha ka balang kijong ublai namar kata kadau ngidan kam man sngau thu bha ya kanai ka benta khanang mila bandan ha kata kalenti ke basisha jong blai but khanang banginam lim la nginam hap hai kata kijing hikai ba bakla jong kinong thul pa balam le kumangala ong mane dei tang da kijing hikai basisha mangila banyale persya ya kijing hikai ba bakla na ki wepat ki bam dekat kum na ka kting jong blai namar kata kada ha ka bawai no nga kentu bat ngadwai ba nginyai don kata kijing ke bascam bagi syania ha ublai ada jia kono kabalai thul upa ba kata gejing syania gejingi kanang yai jur gejingi scam gejingi kanang yai jur pat bagi nang yai chuchu ya ublai jongi bata kublai sibon sai sin beng yapi kublai sibon ye kinong shimanta gijongi ai bo blen kurkhui pi hakikam gijam gijong pi ba gijing troi gijing kata gijong pi bat ro yapi kinong pet klem dala ban sange lane ban bu no klem da ai kublai pi kinong pe kublai shibun ublai na ye kurkhui pi we kumangi jule ngin pengkut de kijing dwai in sedang de kijing dwai ngin pengkut de kijing dwai na mar bangi don kam ya ublai ko khwa jingi ubahap nang ngi ai kublai ye kijing dorong katlam jong me bat ngi kublai shibun ya kini kijing jubab ke bangi sngew na kini ki rang ba kijangi naga keten kejong me au ublai kila pensngeu hangi ya kane ka mat jong kane ka subject chapang kejing ai unai thulupa lane kabau umen simakhoit udan ban ai namar kata kadau ngi dwai ba menai dorong kalamat ngi khanang mengilak ban sngau thu shai ya kane ka banta bat au ublai ya dorong kalamat gitu ki ba pej baro na ki sem ki jong ki kurkhui ki ha gejuk kurkom pato ai ki ya kana kejing start ai ki yumun sim khoi khanang mila ban pej ya ka kting jong me baji i ya kata kejing shisha na ka kting jong me sngeu au ble jing khot karpa jing na klamat nai hai dor kala bani kat bang em ha ki sngi ke bakhadu khanang mila ban don shisha kata kejing ke bas kham hame ba mengin chania hame au ble na bai ki ne baro ngi pangi dem ha kting jong Jesus Christ amen.